Kaseng Khasi Author Society minta kasngi kala Rakhe ka Lyngkhuh Snem basau posan jongka bat kala ai kerteng da ka Literary Day. Kani kasngi jong ka thok katar Hasan ka Dev College Shillong. Hagani kasngi kala don ka jingsam khusnam ki samla ki bala pas bah ka subject Khasi haki kerdan ba pher ban penslur ban ai mensim ha ka be day bat ka jingla ban le bha jongki. UMP ka Shillong u Dr. Ricky AJ Singkon ule don lang hagani ka Sngi kum ul Kongsan. Haga jing ai jing kren jong u Dr. Singkon ulaban jor Halor ka Jinglong ba Kongsan jong ka thok katar haka tin Khasi haka ban paniatli ka wai ki brio ban kintiu ka kolshor bat ban kintiu ka jinga dei happening ki jait ban rio ba pher. Haga ni ka sngi la palai pai baru ya artli ki kot bala tho de ki kot jong ka seng Khasi Author Society. Ka sngi dan berkenal bahkan tersintiaru yani Padai yakin kawalan kawai nanti akhir kawalan ia kawan Jackson bat pantai yang ini pun kecak sendiri nalon pakai itu pantai yang culture kami